khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka miet shiteng synñia jong ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2025, kawei ka kali tourist na Assam kaba don ïa u registration number AS 01 RC 2520 ka la shah pynpait pynpra ha ki runar kiba ym shym la lah satia ban tip ki dei kiei. Katei ka jingjia ka la jia ha kawei na ki jaka ha sor Nongstoiñ, hajan ka IB jong ka tnat PWD. Ka khubor ka ong ba ki paidbah nongshong shnong ka shnong Upper New Nongstoiñ mar ïa ïoh sngew ïa ka jingsawa ki la ïa mih ban leit peit, hynrei ki khlem ïohi shuh ïa ki briew bad la don sa tang ka kali kaba la shah pynjulor ha ryngkat ki tiar ki tar. Shuh shuh la ong ruh ba hadien katto katne por la wan poi ki pulit ka Nongstoiñ Police Station ha ryngkat u nongñiah jong katei ka kali. Katkum ka jingïathuh u nongñiah jong katei ka kali, u la ong ba ki ïa don kumba san ngut ha ka kali ha kaba ar ngut ki runar ki la shu wan thombor ïa ki, bad hadien kane ki la her krad noh na katei ka jaka. Bad u la ïathuh ruh ba kitei kiwei pat ki bar jylla ki dei kiba la kam kum ki nongtrei jong ka Reliance Jio. Na ka liang jong ki pulit ki la rah noh ïa katei ka kali ryngkat ïa u nongñiah sha thanat Nongstoiñ ban pynlong ïa ka jingtohkit halor katei ka jingjia.